Oi, Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat bat pe ki video sakani channel Shanghai. Krup ki lakelon bat ksur ki haban shipar. Haga jinga tho jung ki reports ki shipai ka Ukraine ki bala penyang pha. Ya ki kali thma hakilenti ba Judea ki shipai ka Russia. Ban lecha bakmot. Haga baya de berkatai khubor ki atho. Bak shipai Russia kila poi hajan ketika jaka badon ki shipai ka Ukraine. Marsen poi ki shipai ka Russia ha ketika jaka me ka jing sawa bat ka jingwan poi ki kuli jong ki shipai ka Ukraine. Ha ka baya dei berkatai ka jing siat jong ki shipai ka Ukraine vut ki shipai ka Russia kila mi pen kloy na ki kali bat wat jaka jakari ialah de. Ha ketika por ki shipai ka Ukraine kila persyang ban be thong ki shipai ka Russia. Tangbah ka jingkloy jung shipai ka Russia ban pen phai kuli haban sangeno ka jingbe jung shipai Ukraine namar bala kloy no shipai ka Russia ban pen phai kuli hakatai ka jaka ka jingya pen ibor bat ka jingya senret kuli ka mamar ka liang hapdeng jung shipai ka Russia bat shipai ka Ukraine ki reports ki ong kala long ka bashir kheba haka jinga ther kuli ka mamar ka liang laingot na pedeng jung shipai ka Ukraine kila kelonyap bat kato ka ne ki shipai ka Russia kila mensau kublai shibo.